Kubai shibani pi baro perlo banwan sha kana channel chungi tam dang singi alawan rai pi ko we ka khubor ka bakrau hakapai de bat ka case jongka sonam ragwan shi kumta snga bahas ngap kana ka video da mendekut ngan subscribe pi ka ta khubor ka bakrau ka wan hakapai de bat ka case jongka sonam ragwan shi hagine kisni pelatip ka sonam ragwanshi kalayo ya ka jamin ngatra pheli snap ya kate khobor ba sonam ragwanshi kalayo ka jamin bat na kalyang kalong yeng uraja ragwanshi kil karpat sha ka yeng bishar ba ka sonam kan yo ya ka jing pestom ka bateng halur ka jing panjab ya khun chongki uraja ragwanshi bat mental lawan ko khobor ka bakrau ha ka de bat ka case ka update ka ba thamai ha ka de bat ka case jongka sonam ragwan si kalong ba ka sorkar Meghalaya kala pansange ya ka high court hoi hios ngau ya ka ba shisha ba ka sorkar Meghalaya kala le sha high court ban pendam no ya ka jingtawa jamin jongka sonam ragwan si ka session court jongka East Khasi Hills kala ai jamin ya ka sonam ragwan si hagi khendiat ni mensyua ngatra pelskap ya kana khobor Henry menta ke sorkar Meghalaya kalara syaka ying bishar jongka Shillong Pandawa Banuweng no iya ka jamin pala iya ka sonam ragwan shi da ka East Khasi Hills Session Court ka sorkar Meghalaya kalmudui haga Shillong High Court ba ka rukom ai jamin ya ka sonam ragwan shi kalong ka ba baklalut bad ka tanat bishar kalabu jingkeli ya ki pulit namar ba Kim Shimla penlong ya ka jing tokit ke babiang bad Kim Shimla ai wat ya ka section apo kebala Kim ya ka sonam ragwan shi bad le se kane kala long ka nongrim ka ba khrau tam ha ka ba ka sonam ragwan shi kala yo jamin kumta menta ka sonam ragwan shi ka don ha Shillong bad kanam la ban le shabar Shillong kumta ka rai jong ka high court kadang sa ting ngin pek ka rai ka ba ka high court kan shim hadin habut